Ka Hynñiewtrep Achik National Movement Seng Kmie, ha ka sngi Balang ka 1 tarik Jymmang 2024, ka la pynskhem ïa saw ngut ki nongkitkam ba thymmai jong ka Central Executive Committee, ba kynthup u General Secretary Lathung ïa u samla Difosta Rynjah, Vice President Alex Nongbet, Assistant Secretary Venus Rangslang, bad Publicity Secretary ïa u Bah Francis Sohtun. Ïa kine ki nongkitkam ba thymmai ka HANMCEC la pynskhem ha ryngkat ka jingpyndiang smai da u Bah Wrairon Sohtun, Assistant Secretary ha ka ophis treikam ka seng ha Mawkasiang, ha ryngkat ka jingsakhi lang u President Rangbah Bah Lamphrang Kharbani, Bah Ban Nongsiej, Vice President, ki President bad Secretary na ki district kiba pher bapher. Kum man ka dei hangne, ka HANM ka la jied bad thung thymmai ïa kitei ki nongïalam kiba ha khmat, ka dei hadien ka jingïehnoh kam u General Secretary barim ka seng Bah Kalang S Thongni, Bah Nelson Kharbani, Vice President barim. Kumta ka HANM ha ka 30 tarik Ïaïong 2024, ka la shong kyrkieh ïa ka jingïalang bad ïoh ban jied ïa kitei ki nongïalam ban pynïaid beit ïaid ryntih ïa ki kam ka seng ha kaban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kane kajuh ka sngi la pyntiang smai ruh ïa ki dkhot kiba wan ban pynïasoh thymmai sha ka HANM Ri Bhoi District. Shynrang ka ri. Ngi ki khun shynrang ka ri. Ngin trei shitom trei shitrhem. Ngin trei shitom trei shitrhem. Da ka mynsiem kaba khia. Da ka mynsiem kaba khia. Ka mynsiem jingsngewrit. Ka mynsiem jingsngewrit. Bad ka jingtip briew tip Blei. Bad ka jingtip briew tip Blei. Bad ngi kular skhem. Bad ngi kular skhem. Ban shakri hok. Ban shakri hok. Ïa ka jaitbynriew. Ïa ka jaitbynriew. Khlem kynran dien. Khlem kynran dien. Lyngba ka seng HANM. Lyngba ka seng HANM. Bad ngi da smai ruh. Bad ngi da smai ruh. Naduh mynta ka sngi. Naduh mynta ka sngi. Da ka jingtyrha. Da ka jingtyrha. Na ki mat. Na ki mat. Kiba ktah. Kiba ktah. Mat ïong. Mat ïong. Bad kiba dung. Bad kiba dung. Ïa ka mynsiem jong ngi ki samla. Ïa ka mynsiem jong ngi ki samla. Ka ri. Ka ri. Kum ki khun samla. Kum ki khun samla. Jong ka ri Khasi. Jong ka ri Khasi. Ngin trei minot. Ngin trei minot. Thok. Thok. Ban pynneh pynsah. Ban pynneh pynsah. Ïa la ka jong ka hok. Ïa la ka jong ka hok. Ka jinglong trai. Jinglong trai. Man trai. Man trai. Halor ka khyndew ka shyiap. Halor ka khyndew ka shyiap. Ka riti ka dustur. Ka riti ka dustur. Ka ktien ka thylliej. Ka ktien ka thylliej. Bad ka rukom im ka jong ngi. Bad ka rukom im ka jong ngi. Kaba la don. Kaba la don. Naduh ka mynnor. Naduh ka mynnor. Te ai ba U Blei Trai Kynrad. Ai ba U Blei Trai Kynrad. Uba na jrong. Uba na jrong. Un don ryngkat. Un don ryngkat. Bad un sumar. Bad un sumar. Ïa ngi ha ki por ba dang wan. Ïa ngi ha ki por ba dang wan. Ngi da smai ruh naduh mynta ka sngi. Ngi da smai ruh naduh mynta ka sngi. Ba nangne shakhmat. Ba nangne shakhmat. Ngin ïaleh da ka jingshlur. Ngin ïaleh da ka jingshlur. Da ka mynsiem shynrang. Da ka mynsiem shynrang. Ka mynsiem ïeit hok. Ka mynsiem ïeit hok. Ïa la ka ri. Ïa la ka ri. Wat la poi ha uno uno u pud. Wat la poi ha uno uno u pud. Ngin ym salia. Ngin ym salia. Ngin ïakhun triang. Ngin ïakhun triang. Haduh ban ïoh ka hok ka jong ngi. Haduh ban ïoh ka hok ka jong ngi. Kumta ngin long ki atiar. Kumta ngin long ki atiar. Kiba khlaiñ. Kiba khlaiñ. Bad ki paidbah kiba skhem. Bad ki paidbah kiba skhem. Jong ka jaitbynriew. Jong ka jaitbynriew. Na ka bynta ban ïada. Na ka bynta ban ïada. Ïa u pud u sam. Ïa u pud u sam. Bad ngin rat ïa u mynder. Bad ngin rat ïa u mynder. Bad ngin ri kyrdong. Bad ngin ri kyrdong. Ïa ka jinglong ba kyrpang. Ïa ka jinglong ba kyrpang. Jong ka jaitbynriew. Jong ka jaitbynriew. Khublei shibun. Ngi ki khun dap shynrang ka ri. Ngi ki khun dap shynrang ka ri. Ngi trei shitom trei shitrhem. Trei shitom trei shitrhem. Da ka mynsiem kaba khia. Da ka mynsiem kaba khia. Mynsiem jingsngewrit. Mynsiem jingsngewrit. Da ka mynsiem jingkitram. Da ka mynsiem jingkitram. Bad da ka jingtip briew tip Blei. Bad da ka jingtip briew tip Blei. Ngi kular skhem ban shakri hok. Ngi kular skhem ban shakri hok. Ïa la ka jaitbynriew. Ïa la ka jaitbynriew. Khlem kynran dien. Khlem kynran dien. Lyngba ka seng HANM. Lyngba ka seng HANM. Bad ngi da smai ruh. Bad ngi da smai ruh. Ba naduh mynta ka sngi. Ba naduh mynta ka sngi. Da ka jingshlur. Da ka jingshlur. Ka jingshemphang. Ka jingshemphang. Bad ka mynsiem ïeit hok. Bad ka mynsiem ïeit hok. Ïa la ka ri. Ïa la ka ri. Khnang ba ngin lah. Khnang ba ngin lah. Ban law noh. Ban law noh. Ïa ki soh kordor. Ïa ki soh kordor. Kiba la teh la khum. Kiba la teh la khum. Ïa ka ri kaba ïeit jong ngi. Ïa ka ri kaba ïeit jong ngi. Ai ba U Blei Trai Kynrad. Ai ba U Blei Trai Kynrad. Uba na jrong. Uba na jrong. Un don ryngkat. Un don ryngkat. Bad sumar ïa ngi. Bad sumar ïa ngi. Ha ki por baroh. Ha ki por baroh. Kumta. Kumta. Ngin long ki atiar. Ngin long ki atiar. Kiba khlaiñ bad ki paia. Kiba khlaiñ bad ki paia. Bah. Bah. Kiba skhem. Kiba skhem. Jong ka jaitbynriew. Jong ka jaitbynriew. Na ka bynta. Na ka bynta. Ban ïada. Ban ïada. Ïa u pud u sam. Ïa u pud u sam. Ka riti ka dustur. Ka riti ka dustur. Bad ka jinglong ba kyrpang. Bad ka jinglong ba kyrpang. Jong ka jaitbynriew. Jong ka jaitbynriew. Kaba ïeit eh ka jong ngi. Kaba ïeit eh ka jong ngi. Khublei shibun. Ïalam ka shu kwah ban pynshai sha phi ki president, ki secretary jong ki district kiba pher pher kiba don ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ba ka HALM nalor u president ka la buh sa arngut ki vice president kiban ïa kit ïa ka lyngkor ba khia jong ka jaitbynriew, jong ka jylla Meghalaya, bad nalor u secretary ka CEC ka la thung sa arngut ki assistant secretary. Khnang ba ka pynsuk ïa ka rukom treikam kumno ban ai ka jingshakri ba kham janai shuh shuh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Shi kyntien ar kyntien na ka liang jong nga kum president, nga sngew ban pynpaw ïa ka mynsiem jong ka jingsngewkmen ba watla ki don katto katne kiba khreh ban pynsngewthuh bakla ïa ki nongkitkam jong ka seng, khamtam eh ïa ki nongshong shnong jong ka jylla. Hynrei kum ki nongïalam jong ki district, watla ha ki por ba lyngkot phi la ïawan katne khrui president secretary, kane ka long ka dak jong ka jingai mynsiem. Ym tang ïa nga u president ba rangbah, hynrei ïa baroh ki office bearer kiba don ha ka Central Executive Committee. Namar ngi ju ong ba ki riewshlur kim ju shongthait ban ïakhun. Ngim dei kiba shu rieh tren, hynrei ngi don shisha ka mynsiem ban ïeit ïa ka ri kaba ïeit eh. Ka myntoi lada phi bat ïa ka post kum president rangbah, hynrei ki kam pat kim bat. Kata ka dei kaei kaba khuslai. Ka myntoi lada ngi bat kum u secretary lane vice president lane ki assistant secretaries ne ki president kiba pher bapher, lada ïa ka kam pat ngim lah ban beh. Kaei ka nongrim kaba kongsan tam jong ka HALM? Ka nongrim kaba kongsan tam jong ka HALM ka dei ban shakri, ban trei hok, ban ïada, bad ban ai ïa ka mynsiem kaba laitluid ïa ki paradoh parasnam kiba don hangne ha Bri u Hynñiewtrep bad shawei de. Na kata ka daw, mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba sngewtynnat bha bad ka dei ka sngi kaba kmen bha hadien ba ka CEC ka la ibit ban ai ïa kine ki lai tylli ki post ïa kine ki rang samla kiba kynsai jong ka jaitbynriew jong ngi, ban shakri ïa ka jaitbynriew jong ngi lyngba ka seng HALM. La ju ïakren na ka por sha ka por, ngi ong ba kan kham lah ban trei kham bun shah ban ïa kaba heh tang ka ktien. Kata kaba ngi sa ïakren na ka por sha ka por. Na kata ka daw mynta hangne hapoh CEC nga kyntu ïa phi baroh, naduh ki president bad ki secretaries jong ki district kiba pher bapher kiba ïadon hangne. To da ïa peit ïa ka jingeh jong ki briew kiba don ha ki district ki jong phi. Ïa peit ïa ka jingeh jong ka jaitbynriew jong ngi kiba don ha kawei pa kawei ka district. Peit ïa ka jingeh jong ki khynnah skul. Ïa peit ïa ka jingeh jong ki longkmie. Peit ïa ka jingshah knieh ka kamai kajih jong ki paradoh parasnam ki jong ngi kiba don ha ki district ki jong phi. Peit ïa ka khuid ka suba. Peit ruh ïa kiwei kiwei de kiba dei hok kum ka roi ka par ban poi ha ki jaka kiba dei jong phi. Phi ong ka kyntien ban long u nongïeit ri, ngi dei ban long kiba phikir bha na ka sorkar. Namar ba balei, teng teng ngi i ba ka sorkar i kumba ka ïeit tang ïa lade, ym ba ki ïeit ïa ki paidbah. Da ka ktien phareng ki ong ba, to be a patriot, you have to be very careful, you have to be very mindful with the way your government is behaving. Itu ki kynrum kynram ha ka seng. Dei tu kynmaw barabor ngan ong ïa phi. Bad nga la ju ong hi ruh barabor. Ka jingshah ktah uwei u dkhot jong ka HALM ka dei ka jingshah ktah ïa baroh. Ka dei ka kamram jong ngi kum ki nongbud lane kum ki dkhot jong ka HALM, ba lada don uwei na ki dkhot jong ngi uba shah ktah, ka dei ka kamram jong ngi ban leit ban ïada. Kumno ngin leit ïada ïa kiwei pat ki paradoh ki parasnam, lada ngam wat ha ïing ha sem jong ngi ngim lah ban ïada para ma ngi. Kata ka dei kaba kongsan tam. Ngin ïada da ka mynsiem kaba khuid bad da ka mynsiem kaba shlur ïa ki para member ki jong ngi bad ïa ki paradoh ki parasnam ki jong ngi. Te kumba nga la ong mynne, phi i ka kynrum kynram katto ha kine ki sngi ha kaba ïadei bad ka seng. Dei ka seng HALM ka dei ka seng kaba ïong ha la ka jong ka nongrim. Bad ka dei kawei hi ruh ka seng kaba la shakri pahuh pahai na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha ka jingshakri jong ngi ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ki bun bah ki jingïakawang maw sharum sharum, shaneng shaneng. Hynrei nga ong ïa phi, haba ngi ïaid lynti nangne shatei, ngim lah ban kawang maw kat ïa uba don u ksew uba wiar hapoh surok. Na kata ka daw, kynnoh kato ka jingïakawang ktieh, kato ka jingïawiar. Ale mynta ka sngi, lyngba kane ka CEC, ngin ïatrei shitrhem na bynta ban kyntiew ïa ka Bri u Hynñiewtrep, ban kyntiew ïa ka jaitburom, ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Tang dei ine i kyntien, khublei shibun. Ka nyngkong nyngshap eh nga ai khublei ki member jong ka CEC, president, ki secretary, kiba la ibit ibiang ïa nga ban buh kum u GS ba thymmai. Bad nga ïaleh katba lah ban trei shitom na bynta ka jaitbynriew, ban bteng ïa ki kam nangne shakhmat, bad ngam lah ban leh marwei, ngi donkam ïa ka teamwork. Te ngi donkam ïa ka mutual understanding na bynta ngi dei ban ïadon lang kum ki member baroh ban ïa shim kano kano ka rai. Bad nga ai khublei ruh ïa kito ki member kiba dang shah jied mynta nangne ba kin ïa trei. Bad to nga ai khublei ruh ïa kito ki member ba thymmai nangne, ai kitbok kitrwiang ba kin ïa trei kam ïa kam kaba bha nangne shakhmat. Ba nga promise ruh ba ngan don ryngkat beit ha kano kano jingeh, bad nga peit ruh na nangne shakhmat ba ma ki ruh kin don ryngkat lang bad nga ha kano kano ka jingeh nangne shakhmat. Te lyngba ka seng HALM, tang kumta hi to, khublei shibun. Khun ïa ka mat ka jura, ka jingeh, jingshitom, ka jingduna jong ngi para Khasi, para doh, para snam.